Re nanu kma dia. I trei ai mne nang ngo na hit kai ha yin ha. Khon ko nanu me. Ngeit ne yong sneng mak ma. Dei bre yong Thamsan, dei bre yong Srong ha. Lar kai bilok bijor wa. Dei ban kren bha di tip sngi ni ha. Te na wa di trei di de thar la. Re na ngo se kma ne, kma khon ai ni ra ha. Oh, ya red dia phet na ra. He, khon kha chau um ter kha. Na, ka wai ka dawa, ha, eret. Ma bru re kar la na. Eret dam ha, dam ha, jere. Ni er andar kama. Eret dam ha, am de. La jere. La stus tia, lam bu churut. Lam churut na sturut jere. Khon kha ba kha. Re na di dik moi ha. Ngo sa phit ra hin ni. Jar re, tur na uj la de. Nang duk nang khim ha nin de anu. Bang ha phit ma nang dap de siang. Nare lam ja sneng je koi wen nare. Dap ma du mo de dia de. Na ba khanet. Bang ha phit siang ha. Matra. Kai dot nare. Ba cha nya wen nare. Matra. Duk yong jynjar song kan khel nyo. Ta hap sa dam ha na. Nang khon kan khel dara. Duk ka khim ane. Jar pyrkhat man ha ïing. Ïa man duk ra. Chong nang sibit. Trai sibit da nang. Achi khon chuksu. Achi khon ayo. Ba tre. Nga ïa tu kha jing ka jar na ka dar ha sim ko jek. Ïa jynjar ha chong kan thei ni. Chong ji tu, jong tuk ka jong i re tam chong kan thei ni lo. Kan la pyndap ji tu. Jynjar kan kan thei da la pyndap i na na ni. Nanu sngap jat jong ong kmut pa ndek ar. Chis, trei te kha trei dua da. Ong bang na shong ha ïing i mei. Mynsiem jong nga ka suk kynjai. Ynda nga la leit sha ïing lok nga hap pynbiang la u bai khaw. Ja da, nang lok. Chit. No. Oh, army di sini. Mre de. Wara. Wara jiret ang ha. Wan tre. Riam rit kra. Riam rit. Sani ya, kret nje ni. Re yamin di mire. Yamin. Re kira tre yamri dat. Tre yamri ya re. Ka ya re. Mai ruspa mai era ya ke kira. Ruspa wan ya. Jan di jhur di. Trei bai ri na ri. Trei ku bua dat. Wan ku ba au am. Trei. Jai re ngona yer. Jo trei klar trei han bat. Hin guma go yer trei nyar trei ju go ta bua ar ngot ma ta bak plan ji ta chka. Yer jo trei klar bat khon bat su yer. Gemak bat kynthei re la pan gemak. Chong chong jo trei jo army. Chong ong jin ra hin ma. Abang o na dei thiak suk ji jai de jo. Amir lai skur la ta jat ah. Dei nga mi. Hap nga mrad je. Hap nga mi nga jan, hing nga dap ji nan. Dei chat kan, chat kan dei, asor pyrthei der, chikhon chiksur asor, kat bala ar, ban pynlai skur ko ju, me pynïahap kat maru ko. Maru re. Mendon ya, ya re pia mi. Dan anu. La te buai re. Bang, ka phah skul. Ya klar re, khon klar re, nang nau nang pop ye, wa re lei. Ada, la cha ka klas 10 hang der pass to. Wa re lei klas ti, wa re adang lei te klas 8 ai lot. Dan anu ju. Dap ji ya. Yuk sepak skul sepan. Ban ba jong duk re. Skul snong laj ji. Jadi. Dona, u trei don ji chongkei ngai mi ngai. Snu ngai u trei re. Di trei le. Wai dura. Oh. Donkam ai mo. Oh, donkam ai re, te donkam chu wai duna dudiat ha ma tre nang chongkei phi dot tre. Hai ma. She, i wan de da. Ki pro ma don don ke da. Kon kan thei ke da. Ba ka du diang lamba step. Kan sejauh hai. Ni da. Yo, kan thei ke sejauh. Wan shu mi trei. Wan red longkhar. Ya, trei yang red longkhar. Na di wat shu mi da mi donkam bidiat. Ye kam ai mi kam sumi ai ha kam ai duk ko. Da di wat na shu mi re chongkei di blong hu pala dur mi. Hana, na, tha di wat shu mi na ko sa karmin ni men da. Me da chongkei ngai pio ar ngur mi. Bai la itur trei en de ngop ner tembapan remi re. Di donkam den hai nan. Kemai kan di kren jir na wa trem. Dem i ju. Tra hai ma sa ya ta ta di kena ain du setiap ni ha. Sa ma wan ngo u bunjong ni hai jin. Ji na du na ni men. Matra. Ma sa ya tar ka ju. Wan di na tra ha. Ni ke klas ni. Wan di me. Hai wan di. Bai dun har. Ala re. Ikai ne. To mas lang ne re. Mai tun na. Wan ne da ne. Kai kani ne. Injit ra chongkei ne. Thangai thangai dam han chon ra. Jong haj nje na ne. To mas sa na re mai tun ra. Nga wan kyrkieh tun ha bai ong Johnny ko sna ha. Dan an han an ja. Ya, dikai na lai, dikai dei, hanya dei. Ngai, ngai jin ra. Ngai jin nga kui got khon ho ra. Bai, bai gadet nan ha ma. Mas ong Johnny na wan wut wut sing. Hong ngai dam han ji ko na jong dikai jong di ai bio. Ma dikai ma ai nya ma jon kam nya re sa ma jor mi kon du. Ajong wan le nya ji wan le me. Wan ra wan ko. Slim le du. Wan ra wan ko ndai ba. Da ban ïa kren nya sa. U, man ha ïing ra. Ïong kren jat kren ra. Kren jat, kren jat de, da ïong li. Arsap, ai kren jat do. Ji sana na sa. Ong ngai dam han ju na ra. Ngai ïong nandu nandu nya re. Ïong ngap chwa ïong wat krang man ba chi pha chwa nya ïong chong ha ïing ïong suk jin na ra. Suk nanu. Da ka khingkor ai re krang ïong re ïong sa khon krang na ra. ha pyrthei te ne re. Im ha jong kordit na net de. Cha. Ni jar mi cha. Ayin khim ni dau. Khim kor ai ri yong. Leh shitom ne ani ani waju. Kane ang la jingharap dei pra. Bang ka dei ngiat. Chyrniang jin, chyrniang jin anu. Aba ka kam la jaw la rop da. Ma khlim da jaw, khlim da ai nyar. Sene ong thaw da na, thaw nanu ko. Jaw ngeit ram stun maru re ma yo. Ma ngeit jin wa, mar snar nar do wa. Ma khuj re, se donkam ji sna re. Adi donkam de sna re. Da ban ïakren, ban ïadon de kane u trei ïing re ndai. Donkam sna, donkam sna kan bai het don kai u bru re. Kai la ïing re. Do mar snar na. Wan lain du se khuj ko. Bru man khuj wa. Ngare. Suk njen na na du ma. Khon. Khon. Salam plai pal. Chat dio na chong jor mi lor ni. Kam jot kanyar. Chong toi ai, kam toi ai, bang toi ai, dej toi ai. Ji kam la jaw la pa la akmat akmat jong li pa. Tu wan hingkur. Ni di pa. Phet di wan ni hingkur na. Kada ni. Se chong suk bai, trei suk bai la na hing phi ne. Ngo chek mai phi tur. Kena liang simsir. Ha. Chich ga jor ga mai pynbha ga mai pynsniew blong. No, no, no. Ga yang belak pre.